tungin ya pet naga shithi ka bau pol tho shiki nong rom kala nong ka bakhat ar ka khot panangkong bat ka khot ka bar ki kintin ki angkum ne namar gata nga kerpat ya phi ko para banget na kita kijing isnei ki jong blai ban IT no ya ki met jong phi kum ka jing knya ba im ba khoj bat bas ngeu ba ya ublai ka balong ken ka jing Syakri bekerja mesim jong pi. Bat tu wat persrem le rengkat yala de. Bat kene ke perthai. Henry tu pun keladur no yala de ken. Da kacing perthamai kacing mut jong pi. Kenang ba pin yo tip. Ka ba kumno ka long ka mon jong blai. Ka ba bha. Bat ka ba penso bha bat ka ba janai de. Tungin pada majing duai. Kapa jungi ba banai ngi ai ngo ye me ha kene ka por kam ta. Namata kene ka sngi jong kacing Kerku ke jong me ka ba me ai hangi wei pawai hoi trai kan rat balai bangi yo sngai ka khubor ka jong me dei namar me kerku ke jing ka jong i trai bat me pelat ya ki skor ke jong i bangi la ban yo sngai ka kten ke jong me pelat ingi na ka jing bon kam jong ka perthai trai kan rat bangin yo ban ya shong lang kum ne bangin yo ban sngap i ka khubor ke jong me bat ban raya ro i ka kerteng bu khoi ke jong me bat kum jor ban yo sngai ya ka jing kerpat jong ki Syakri bat kin ki para ke jong i hame trai kan rat hakai yeng ka jong ublai hoi bangi ngin yo ban duai lang ban ya kersan lang hagi jing duai namata barok ki prabangai hagi ni ka por kam ta try de ka jing pelak ka jong me try bangi ngi yo ban ya dor kalam kumneru bangin pej ikini ka ktien ka jong me bat bangin bat try kan rat bangin pusan ikini ktin ka jong me kini ka ktin ka jong me ka kren ayu yangi hagi ni ka por tu ayu man sim jong me nai pen ki ka donot ka jong i wei pawai kat bangi dang pen kre ka donot ka jong i try ban sngap ka khubor ka jong me dar kalam bat ngaru nong persngeu ikini khubor try hoi wat yang ngaru try kan rat ngadan kam ka jing kai na me try kat badang kren ikini ka khubor try tu ai ba me nai hikai yang ngaru ya ka ktin ka jong me bat me nang pen i try kan rat ya kata ka mystery jong ka ktin ka jong me try hoi dar kalam ikini ka por kam ta kat bangi dang puson ya kini ka ktin ka jong me kerku ya ki bangai paro ba ki skor baro ki ban sayo skau ya ktin ka jong me ktin ka jong jisu ngaduai amen ka khubor jong kini ka no pai si mom ta kalong shaki thi jong pol chiki nong rom kala nong ga bakhat ar ka de khot ka ban kong bat ba ar la di pi pai ban pe ya ka tu ka de khot ka ban kong ka ong kumno ka dang ka we ka kentin shwa bangin pulih kam shkmat ka de khot ka bakhat ar ka de khot ka ban kong ka kentin ka ba ong namar kata la nel ha ka English ha ka NIV Bible version ki khot ki tho therefore balai badan ka kentin namar kata la ne balai badan ka kentin therefore namar bakadon ka re ka ba upot ula dep kren haswa jong ka ni ka lenong ula dep kren ka nadu ka lenong ka badangkong hadu ka lenong ka bakhat wei na ka tagadaw ha ka lenong ka bakhat ar upot usdang da ka baong namar kata lane uong ha ka pareng mo therefore kakentin therefore lani kakentin namar katak balai ka don namar upol wala dep kren ka shwa jong kani ka dekhot nakata ka daw habangi pai ban pej ya kani ka rom ka long bakhat ar khot ban kong bat ka dekhot ka ba ar ni dei ban pej shwa ya ka overview jong ka stiu pol chikinong rom ka long ban kong haduk alanong ka bakhat ar ka dekhot ka ba ar bangin sel thu bahai ka jing mut jong rom ka nong bakhat ar ni de mentip ya ka ka ba pol u tho hakila nong ki ba haswa tong in ya pet menta ka banang kong kala nong ka banang kong ka kren chapang ka jing bitar ka jong blai kala nong ka banang kong nagis thi chiki nong rom da da pi pet na do ka da khot ka ba ka khot ka ba khat pra ter ngi i chapang ka jing bitar ka jong blai u dan ka jing bitar haki briu baro ngiyo i bahakani kalanong ngiyo i blay u dan ka jing bitar ha way briu kalanong ka baar pat upol ukuran ni ka upol ukuran ka long baar sapang ka jing bishar bahok bat bakoy ka jong blay hadin ka jing bitar ka jong blay ngiyo i pat saya ka jing bishar ka jong blay ha kalanong ka baar nang kong u bishar u blay ya ki gentle
วัดองบางเอาเจนเตลบางงามติบโยคริสงามอีโทโยคริสงามติบชพังอุเบลงานไลท์ในกันนี้ก็จึงบิชาร์จงเบลอุปอลชกิสที่ชกินองโรมอุเครนกิเจนเตลรู้วัดลากิมติบโยเบลวัดลากิมติบยาอุคริสเฮนเรยากิรูออนซาชาบิชาร์ดาอุเบลโรมอาร์ละนองบันกองดอกขันริวกับแกรนชพังกับจิงบิชาร์กับจงเบลยากิเจนเตลบัดหากดคอดกับขันยาวเตอร์ปัดอุเบลอุบิชาร์ปัดยากิจิวงายอเลสิงาบัดพิงลาบันองบาฮอยกระไดฮอกยาอุเบลบันบิชาร์กิจิวนามาร์กิจิวกิลาอิโทบายอุเบลนามาริยากิจิวนัดดูกับปอร์จงอับราฮัมนัดดูกิคนกิจงอับราฮัมนัดดูกิคนกิจงอุอิสักกิคนกิจงโมเสสบัดกุมตาเตอร์กิลาติบชพังอุเบลกิลาติบชพังอุตาวเมสยาบันสวรรค์รุอุตาวเดวจีซูนักตากระดาวยากีและดาวเบลบิชาร์ฮอยอุเบลดันกะฮอกบันบิชาร์กีนามาร์บายากีและเนียวกุกิคนกิเบอีเอกจงเบลเห็นไรฮับังอีพายปัดกะละน้องกับอาร์งี้อียาอุเจนเตลรุอุนบิชาร์ยาอุจิวรุอุเบลอุนบิชาร์กะละน้องกับบลายปัดกะยะโทยังงี้และถ้าได้กะฮุกุมและดาอุนบิชาร์งี้ดักกะฮุกุมบารอเงินยับและดาอุเบลบิชาร์งี้ดักกะฮุกุมบารอเงินยับและดาพิปุเลกะละน้องกับบลายนี่ดูกะดะคอดกับบันกองเตอร์พิญญอีชาพังกะตากะจิงลองจงกะฮุกุมกับและดาอุเบลบิชาร์งี้ดักกะฮุกุมบารอเงินยับนามาร์กะดะคอดกับชิพาวรุอุปอลอุเครนยะกะตาบารองิลองกินองปอบกะดะคอดกับอาร์พูไลรุอุปอลอุเครนนี่กะโจอุองบารองิลองกินองปอบงี้ดูโนเลโนเอยากะตากะบุรอมกะจงเบลเฮนเรหากะโจกะละน้องปัดอุเบลปัดอุเซยากะลาดบันยอจิงอิมปัดอุเบลอุไอปัดยากะลาดบันยอจิงอิมกะตาละดาพิเพลกะดะคอดบาอาร์พูไลหาดูกะดะคอดบาอาร์พูนริวตงเงินยูเพลยากะดะคอดบาอาร์พูไลหาดูกะดะคอดกะบาอาร์พูนริวจองกะละน้องกะบาไลกีกันเตียนกีบองกุมเนนามาร์บารอกีละเลปอบปัดกีละดุเลโนเอยากะบุรอมจองเบลบนเซนงีปุเลบัดงีสักกุดตั้งหางตาบัดกีองอางีเดกินน้องปอบบัดงินยอยากะตากะจิงพิสตอมกะจงเบลเฮนเรฮับงีเป็ดบะไลอุปอลอุทอยกินกะดะคอดอาร์พูไลนามาร์บะอุกวะบันปนชัยกะดะคอดบาอาร์พูซาวอาร์พูซันบัดอาร์พูนริวอาร์พูซาวกองกุมโนยากิบะละปนกะซันดะกะจิงไอกะจงอูเกนดากะตากะจิงซุสปากะบะฮาอุคริสจีซูบารองีลองกินน้องปอบงีละดุเลนะยากะบุรอมกะจงเบลยากิบาละปนกะซันดากะจิงไอจงอูเกนดากะตากะจิงซุสปากะบะฮาอุคริสจีซูอาร์พูซันกองกุมโนยาอุบะละบุปาวอุเบลบันลองกะจิงปะเนสุกดากะจิงไอหากะสตามกะจงอูบันปนปาวยากะฮอกจงอูนากะบันตากะบะมาบยากิตากิปอบยากิบาละเลมันชวาหากะจิงยายชากะจงเบลke Bible pereng ka sotanat pha ka ong ya kan ka kentin ka jing yaisha ki ong forbearance ban forbear ban yaisha ya ka pop ka jong gibril ban yaisha ublei ukran pristom yo bril yaisha abat ubril ha ka por ka jong ki Moses ublei yaisha abat ya ka pop ka jong gibril hado ba un da penmi Chris hado ban penmi ya Jisu ba new Jisu un long kata uta ubasius pa ya ka pop ka jong gibril bat ha ka jo ka poru de khot ka ba arosan ka ong da ka jinget ha ka snam ka jong u la pen yesuk ma ya ubala bo pa ublei ban long ka jing pen yesuk da ka jinget ha ka snam jong u da ka jinget ha ka snam ka jong Chris la pen yesuk ya nga ya pi de khot ba bun riu ya ka ban pen pa ya ka hok jong u ha ka ni ka por ka ba menta le ni ha ka ya ka ba menta ba on long uba hok bat uban penksan bat uba penksan ru ya uta ubadan ka jinget ha u Jisu la pen yesuk ya uta ubadan ka jinget ha ka snam Jisu la penksan ya uta ubadan ka jinget ha u Jisu la penksan made righteous penksan hang ni ka ha ka Bible kasih ki thok penksan henry la da pipule banyak gini kentin penksan ka mod righteous dikayosune ha kentin Greek righteous made righteous penlong hok jing shisha kani ka ladangi translate bha ya kani ka kentin penksan kalau nong ka balai ka ya tho ingi syapang kane lada dei ka hukum baro enyap henry ublei usai pat ya kalat kat kata kalat
kata galat kadai ukris Jisu la dangi nginget ha kesnam ga jong u yang ngi ngin yo ke jing penem la nong ga basau hado ga bapra upol upun syai bhai ya kala nong ga basau hado ga lenong ga bapra syapang kata ka jing im lang bau kris ka jing im ga ba ngi yo lang ba ga jinget ka jong ngi ha kesnam ga jong kris upol upun syai u ai ku nuksa syapang ka jing ya tho ru syapang ka jing long chi kurim upol ong ka usan rang le ni kan thei kin lait na kata ka jing te jong kata ko hukum lada we na ki klat lada usan rang le ni ka kan thei ki klat ka mot we na ki la lait na kata ka jing te jong ko hukum jong ka jing ya tho le ni ka jing shong kurem na kata ka daw ya uta le ni kata badang im ki la ban ya tho pat le ni ban shong kurem pat bat ki we kam dan chu ka jing te jong ko hukum lada dan way na ki uyap lene kayap haga joga poru li ladangi pule benya ya ka rom shipo ka ngin sayo I ba upol ka dakot ka basan upol uong hangto ukres ulang ka jingkut ka hukum nakata ka daw andala kut ka hukum ka e ka bajia hadin ka jingkut ka hukum kamot ngabat na pingi long kum kita ki kurim ki ba dang im ki ba la light na ka jingte jong kata ka hukum nakata kada upol hakal nong basau haduk kala nong ga bapra ubatai benya japang kata ka jinget kata ka jing im ka jing ai ka ba ukris uai bangingi yo jing im langba da ka jinget ka jongi ha ukris kala nong ga bapra ga khot ba lai po we ter ka sotanat pha ka ya tho yangi ya ka we ka jing ka we ka kantin ka ba ka ong ha ga khot ka ba lai phanyau ka ong ngi long ki nong job ha ka bible pareng ka ong we are more than a conqueror kegi conqueror kegi taki conqueror kita ki nong job ki ba ya job ki ba job aki thma ki jongki upol ong ide ki nong job ngi job ya ka bor jong ka pop ngi job ya ka bor ka jong soitan watla ngi mat apdeng ka jing pang jing storm ru wat om kuslai namar ba yanga ba ya phi ka jing im ka jong ngi ka long ha ublai ladangi klat ani ka perthai ru ko ki bangai kan mau ngabat ma phi ngi dan ha ka kti ka jong blai namar yang ngaba ipila pensuk thit yangi ha ukres nakata kadaw upol uklem ting ban yapru uklem salia ya ka yapru namar balai baro ubriu ha ka hebru ga ong uting ya ka jing yap henry ladangi phai ban pet na ka rom ka long ba pra khot ba lai phunyo ka ong we are more than conquerors ka da khot ka ba lai pho we ter lai pho we le ar ka dekot ka balai phon riu la dangi pule lai pho sao lai pho san lai phon riu ka dekot ka balai pho sao we uta uba penrem dei ukris balaya shisha kam tam ken ubala mi pat ru balong ru ha ka kti ka mon ublai ubayai ya sai ru na banta jongi we uban perniklat no yangi na ka jing it ka jong kris la kalanot la ne ka shipa la ne ka jing penstom ben la ne ka jing than la ne ka jing langkuit la ne ka jing ma la ne ka white lam la da kini baro ki wan ka jing ka jongi ru mdan bala ban pni klat yang ba ip na ka jing yu jong kris na ka ta ka daw la da yangi la da la shim ya ka jing im ka jongi na ngi ru henry kan mau kala nong ba pra ka ai ka jing so tho ka ba shai ba ngi bangi ki ba dan hau kris ngi dan ka jing kerman ngi wat om shepti ngi long ki conquerors ngi long ki nong job kata ga de ka lenong ka ba pra ka ba upol ukran hadin pat ha ka lenong ka ba khandai ha do ka lenong ba khatwei pat upol ukran pat ye kai upol ukran chpang ki jiu ki jiu ki de kita ki bru ki ba dan ye ka hukum om yak tang ya ka hukum han raya barok ki hukum ka ba dan ha ka bible ha ka testament ga berem ki de ki jong ki jiu kidai ki jong ki jiu kidai kita ki nong yok benta ya ka hukum henry ha kala nong ba khandai ha do kala nong ba khatwei upol ukran wat ki jiu ba don hukum ru henry ki nom yok ya kan ni ka jing ai le ne ka ne ka jing im la da kim pediang yo kris na kata ka daw ha kala nong ga ba khatwei ga da khat ba at phulai upol ong kumno upol u ai ya ka we ka example ka we ka nuksa syapang ka jing krap so ma krap ding ka jing penyadat hang tu haga bible ka si ka jongi ka ong penyadat haga original language ka crunch pang grafted krap kumne kumba pi kene ka dur hang ne kene ka dur ka pen I ya ka jing crafted lene
krap ya ki ding so ngi shim ya ki tanat jong ki we pat ki ding bat ngi le ban krap ha we ding hatu uniu ding ula ne ban penmi so la ne ula ne ban ai ya kini ki tanat ki bala krap ha ngi yo i bat ngi ngakan mau man syaru ha kapor ba i pa e jangai dang klain ngakan mau ngi don ya uso so pho ha yeng hoi man kapor i sai krap yo tau so ya so ba ru ma so ba ya utarong kan mau i pa e jangai sai krap ishim ya ki tanat na ki wei pat ki so bat upanyadai ha une ding so bat uso bangin ngi yo na utanat ba la krap ulong ubasau bat ubabang ba hadu kata ka bor jong ka jing krap so ladangi pe benya ya ka rom galang ba khatwei ki khat ba at pulai upol ukran chapang gata ka jing krap tongin pule ya ka khat ka ba ar pho lai jong ka lanong ka ba khatwei upol ongkum ne bat ya kiru kata gamut ya gijiu bat ya kiru lada kem da yai ne ha kata ka jing bom ngai lani ngila ban ong raki la kela ga bomot bat kila ngai namar bahagan ni gentin ki thok no lada kim da yai ne ha kata ka jing bom ngai lada ki klem yai ne shu kata ka jing bom ngai kamut ayu kamut ba kila ngai hadin ba kila ngai kumno on penyadat ken namar ublai ulong ubala ban penyadat pat yaki nada pipule chapang gato nada gada khat ka ba khat nyau ter pin yo i chapang ga jing kran chapang ga jing penyadat lene ga jing krap so ma ha ga ni gada khat bat pulai shisha ngi i ba wat la ki jiuru ki bala kala na kata ga jing bam nget ka jong ki sha ga jing nget kumno an le iki on sependa yadat yaki sha utau ding ude ukres jisu nada pipet ya kato gadur pi gitu ki jai so ki babon jai hang to ha we uding yangi yanga ba dia piru la ya penyadat yangi ha we uding bangin penmi kum gitu ki so ki babon rong ki so ki ba ibang ban bam ki ba ibang ki khamat bat kumjur ki ba thiang bat ki babang ki so hang to pin yo i bat kha ga jok ru kom ru ha ga jinglong man sem ga jongi yangi day ban krap hau jisu hau ding jisu ya ujiu roan pendai ya ki gentle roan pendai hau jo udeng utau ding uday ukris na kata daw rom kalong menengkong ka kren chapang ka jing bitar ka jong blai rom long baar chapang ka jing bishar ka jong blai rom long balai kalat ka bau blai uai namata ki bru baro ban lai im rong lang basau papra ubatai shu chapang ni ga jing ai ga jong ka ni ga lat mo kandai do chipo ya ki Israel ru lada kim don ya kani ga jinget ja yu ki on sap cha kin sa sha ot na uni uding bat on bread ya ki palada ki nget pat on sa shim yang ya ki tanat ki jong ki bat krap yang ya ki hau ni uju uding tau ding ude Christ Jesus na kata kadaw ha kada khot ba khat ar upol ong namar kata hadin bangila tip baya gajingai la ai hangi baro om da gajing le ga jongi om da gajing le bha ga jongi hendai namar ukris u ai gajing penim ya baro ya u gentle rukumjo ya u jiu rukumjo na kata kadaw u pol hagal lanong ga ba khat ar khat man kong ong kumno ong namar kata in view of God's mercy ladangi pai ban pet puli ya gani ga khat kada khot ka ongkum ni namar kata nga kerpat ye pi ko para banget na kita gijing snake jong ulai ban ai tino ya ki met jong pi kum ka jing kinya ba em ba khoi bat bas pen sngau bha ya ulai ka balong ken ka jing shakri ba kenjaman sim jong pi ha ka Bible NIV pareng ka ongkum ni therefore I urge you brothers and sisters in view of God's mercy hagajing pet kajongi hagajing yo i gajongi ya kajing isnay gajong blay kai kata kajing isnay gajong blay kai kata ka God's mercy kata ka day kajing isnay gajong blay kalong kato kalat ka ba ula ayang nga ba pi kalat ka ba u ayang nga pi kata kalat jong kajing penim kaba da kajing jingam snam gajong u bat nginget ha kata ka snam ga bala play hagading pna yang ngi la penya suk yo bat ublay bat yang nga ba pi ngi long kita ki nong job
kumba ong Paul hakarom kalong bapra ngide ki nong job nakatagadaw Paul ong therefore I urge you brothers and sisters in view of God's mercy na margata nga kerpat ya pi kadi kajing kerpat tang kajing kerpat tang kumto henry kajing kerpat jor ka jong Paul ya ki prabangai baro kai kajing kerpat ka jong Paul uang pet ya kata kajing snake ka jong blay habangi pet ya kata kajing snake ka jong blay habangi ken mau ya kata kajing snake ka jong blay in view of God's mercy kai bangin le Hami berkat au blay hadukat no yang ngaba ya pi. Watla ngilong kinong pop penrei udang pen I galat jong kajing pen em yangi. Watla ka hukum on penrem yangi henrei usay ya galat. Ban yo banging ngi ki gentle but ya ki jugum joru ngin yo ya kata kajing ai ublay kajing kerku ka jong blay. Kan mau kajing kuba ka jong ngi kum ki Kristan la ne jong bru baro ru mde kajing ko jing kya mde ka spa ka pau hari kajing kuba ka jong ba jong pi ka dai kajing pen em ta ka snam ka jong kres kan mau kata la da pi do lut kajing kuba ro jong ka berthai la da pim yok kot pim yok kya la da pi long ki bakrdo kajing em wat kuslai nama kajing kuba mde kita hari kajing kuba ka jong blai ka long ukres Jisu Jisin bangila yo ukres Jisu kalak biang yangi upol uang haba upan nau blay ban penkia ayu nau tau sya badan hakemet ke jongu ka e ka jubak go yo no blay ka jubak ko blay ai ga ong ke jinga e ke jonga kalak biang ka jinga e ke jonga kalak biang na kata ka daw ke jingker kuba ka jonga ba jong pi ga dai ukris Jisu habangi pai ban ken mau ya kata ka jingker kuba ka jong blay ya kata ka jing isne ke jong blay ka e ga bangin le ko gi pra bangai ngi day ban IT ya ka met ka jongi kum ka jingknya ba im ka ba khoi pat ba pen ngau ba e yau blai ka ba long ken ka jing shakri ba kenja man sim jong pi ka kten ku blai ka ong in view of God's mercy habangi pai ban pe chapang habangi ken mau ka ta ka jing isne ka jong blai ka e bangin le IT ya ka jing im ka jongi kum ka jingknya ba im habang ngabat pi ngitip bau blay pun im yangi kay bangin le ka action ka jongi kalong ngidai ban le bha ka jinget kan yalam sya ka jing le bha faith should lead to good works ka jinget ka jongi kadai ban wanra hadu uput bang ngabat pi nginam salia ban le bha ladangi pai ban pe sya ka ni ka dekot kadang ngapuling ni rekod bang ngasotanat bah bang puling ni rekod bat ngaken ma ya kejing keren jong babun ki pastor ki nong yalap ka bang shit page na YouTube ma ki ai kane ki ai ka jakob ka nong ba ar rekod ba khat saw ter chapang kata ka jingai klem ka jingle ka long ka bayap ngai badan na preng jongi ro ya le se ha ka jing keren ka jonga chapang ka jingai kapan im yangi ya le se dan na preng jongi ro ong balai pat upo u jakob pat u ong yot Jacob long ba khat sao ter ong ka jinget klem ka jingle ka long ka bayap dadangi pule tangkum ta ngi sno tho ba kum ba u Jacob hang tu ong ka jinget plus jingle equal salvation ka jinget ba ka jingle kawan ra ji penim harai ko gi banget sno tho shwai ka context jong ka shithi u Jacob hi sa tho context shano u tho yano u tho ki ki bru ki ba pule ya ka Jacob hakapor ka ba utho ya ka la da pipule rom la ma khat a de khat ban nang kong bat Jacob la na ba a de khat ba khat sau ter ka ya dei hang ni la da pi i nga bu yo tu equal sign namar ba hang ni ka wan ka jing ya jan ka jing ya dei ka jong upol bat u Jacob hang ni u we u nong tho u kran bersya ya chithi u Jacob namar balai how Jacob ngi i je phang ka jing ngai bat ka jing le henry ha ka jing tho jong pol pat tang ka jing ngai la biang henry ka jing mut ka ba shisha jong Jacob ka long u Jacob u tho shaki breu ki ba langet lupa ki ba don lupa ya kata ka jing ngai ka jong ki ho Chris ki ba ngai lupa ki ba dai lupa kita ki ba pelat im da u Chris Jisu da kesnam ka jong Jisu om ya gitu ki breu ko ki ba ngai om ya gitu ki breu ki bampat tip yo Chris ya gitu ki bambatip yo Chris kajing penim kalong da kesnam Chris Henry yang ngi bat ya yang apa ya pi ki banget hadin kata kajing tip kajong yo Chris kumnongin le bon sina bangi pule ya ka Jacob kalong baar dekat kat sau ter ni ka Jacob long baari barok ka we mencuang ngasau thuk kumne ngasau tu ba work equal to salvation kajing le andang la le ngin yo jing penim
Henry Suchiang oi pi ladangi pai kat kum ke konteks jong u Jacob hang to ngiyoi ba u Jacob u thọ kum ne u thọ salvation should produce works. Salvation equal works. Kajing penem kadai ban wanra kajing le bha the or not the other way around. Kamdai kabak markala Henry kadai kajing penem kadai ban wanra kajing le bha kajong pi kumba upol uang hang ne upol uang namar kata ngakerpat pi ko bangai na kita kajing isnai kajong blai IT kajing im kajong pi kum kajing kenya ka ba im ko ki bangai lada people ka Jacob u tho sha ki ne ki Kristan ki balong ki Kristan ki bala tip yo Kris ki bala pedang yo Kris ki bala dep sha pembaptis Henry ki long kum no ki dang long ki babisni ki dang long ki bri ka ba arsap u thle jong ki kum no pi lada people phang u Jacob ka kran phang u thle jong ki ru ka Khubor phang thle ngila ban yo I sha ki shithi u Jacob nang taru kalau nang ka basauru ka kran kum no kata ke sin of omission lani kelangi pule Jacob kalau nang gaba sao dekat bakat nyau namar kata ha ubatip ban le ye gaba bha bat ubom le ha utaken kalong pop balayu Jacob Ukraine gini lada Jacob utho ye ki bompat nge yo Kris kinang kumno nang new Jacob Ukraine ayu gumne kumno gumta habang ngampat nget teo to Kris ru ngampat ito teo ta Kris ru Henry namar Jacob utho syaki breu ki bala tip lupa yo Kris bala pediang lupa ya kata ka jinga ke jong Kris wang kumno lada pitip an le bha ban le ga ba Henry piklem le kataru kalong pop haga joka poru na kata ka daw up Jacob uong kalong ga ba ar ka khot ga ba khat prau ong pen I yanga ya kata ka jinget ka jong me klem ka jingle ngan pen I kata ka jingle jinget ka jonga bat ka jingle Show me your faith without deeds, I'll show you my faith with deeds. U Jacob ong kum ta. Pule ka dekat ka khat pra jong Jacob nong ba ar. Pen I hanga ya kata ka jinget jong me klem kita ka jingle jong me ngaru ngan pen I ha me na kita ka jingle jong a ya ka jinget jong a. Pi I. Upol ada pi pule ka to pi try kum no. Upol bat u Jacob ki ya kelas. Hatu kadang kejinget tainya bat upol bat Jacob upol ong tang kejinget u Jacob wong bat kejinget bat kejingle Henry kadang I pule pat hakwe gurkom ka bangin pule galong ka to ka Jacob la tho ka ha ka konteks jong u banget kan shai bhai ngi na kata kadau ha ka jinglong Kristan ga jong pi wat mut ba ngalong Kristan nga yo jing pedem ngan syong klikti bahayeng nang tangan im gajing im kat bangamon Monday to Saturday nanta Sunday pat ngan wanjing seng ngan kedia ngan shim ya gajing kwal try bat hadin nang tapat Monday hado sajain pat kajo gajing im ngim long nuksa ngim long gajing shai gwe koi banget wat long kumta u Jacob Ukraine ya kibru ke bakum kita uklam kren ya kita ki non Christian uklam keren ya ki Ukraine ya ki Kristan na lor ba kila nget Henry ki long ki Kristan ki ba tangkan nam Kristan tangkan nam ki pedang yo Kristan hak ka centur om hak da onot ki klem sel tho ya kata ka jing isne ga jong blai la isne bhai ki de ka ba ula pen I ka lat ga jong ga jing penem Henry ki ne ki breu pat ki le kumno ki shoes pedang yo Kris hoi ki sngap ya ki Khubor hoi Henry pat kai ke bajia ki klem long nuksa pat ya ka jing shai ke jong ki bu dau kheu halor kata ka jing shai ke jong ki pat ki klem penthaba ya kata ka jing shai jong ki shiki wei ki im ka jing im ka ba kuman shwa jing sha jisin ba phila long Kristan jisin ba phila pembaptis ka Bible ka ong philong ubri u batmai jisin bala pembaptis ngila loit no ya kata ka jain ka barim ka jongi pat ngila phong no ya ka jain batmai kata ka de Jisu Henry habang ipong ya kata ka jain batmai ru bonsen ngidang kenau ba ya kata ka jain ka barim ladang ngilong kita ka jing tau batmai ru bonsen ngi kenau ba kata ka jing tau barim utau jing tau barim bangi ngi jing sang ngi penyap ya utau jing tau barim rengi bat ngi embrace ngi bat ba ya utau jing tau uba rem ngi pong be kata ka sopti ka barem ngi klem lot ya ka klem brat ya ka kata ka sopti barem kay ka bajia de hakane ka daw Jacob ong show me your faith without deeds I will show you my faith with deeds
Nagani ka daw u Jacob wang pen I nga ya ka jinget ka jong me klem ka jing le ngan pen I ya ka jinget jonga bat ka jing le ko ki banget ladang I pule ka dekot ka ba ar ka kam pen sai su ya ka ne ka dekot ka badang kong jong ka rom ka long ba khat ar rom khat ar khat ba ar kong kum ni batu wat penyeserim rengkat yala de bat kani ka berthai menchua habang apuling ni rekhot kai ngasau tho ba ani ngahap nado mentang ka sngi ondang ala piang yo kris kamut ngan yap ngan yalok show bat kita kinong pop bat ki briu jong ka berthai ngan long ngan kela ngan penserim rengkat show bat kita ki briu jong ka berthai ngan yasalok show bat ki hanrai ko ki bangai ka Bible ka ongkum ni wat pasrem de rengkat begini ke perthai henry to pen kelador yala de da kajing pentemai ya kajing mut jong pi wat pasrem yala de ladangi pule ka Bible prang do not conform to the pattern of this world ka pattern kajing mut jong pattern ka rukom im ki priu ki kani ka world hang ne ka perthai ka bangi I hakani ka dekhot ka wan na ka kentin ayoni ha kentin Greek ka bamut ka juk hakajuk hakapor ke jong ki apostol hakajuk jong ki apostol kai ka balajia hakijuk jong ki apostol hakijuk ke jong u apostol Paul kai ka balajia ki jiu ki nget ba ka jing ia ka jing penim kawan da ka bangi le bet ngi dei ban le ban im hok bet knang ban yo ka jing penim Henry u Paul per ongkum no do not conform to the pattern of this world wat pen serem yala de ya ka jing perkhat jong kini ki briu jong ka perthai namar ka perthai hakatuga por ka hakatuga juk ki jiu ki berkat ka jing ngidai ban le ban yo jing pedim u muslim hagani ka por hakini ki sngi bementa unget lada ule bha un yo e ka jing im lada le bha kamut undu e ka jing pedim u jiu hado kini ki por unget e kata here ngabat piki kristan kumno Paul ong wat perserem yalde do not conform to the pattern of this world wat perserem hanrei le kumno penkela no pentemai no ya ka jingmut ka jong pi ka kata ka jingmut ka bamut da ka jingla ka jong ngan yo jing penim penkela ya kata penkela ya ka jingmut ka ba ong ngadai ban le ban yo jing im hanrei syaka ai pat ngin penkela pat da kumne namar bangayo jing im ngakwa ban le ba namar bangayo jing im ngakwa ban bread no yo ne secret bang di man gapor namar bangayo jing im ngan sumar no yo thali jonga namar ba ublay namar ka jing isne ka jong blay sisha kalong ka bakraw ngasong komen sisha ban kenmai ka ta ka jing isne ka jong blay nang ka ta ka daw ngan sange no I kam sniu ka jonga ki kam bam sap ka jonga ngan sange no ki jing kran klem akor ka jonga ngan sange no haga jakaban kren klem akor ya ki wei kren da ka kentin jong ka jing it nak ta ka daw u Paul ong pen keladur yala de da ka jing pentemai ya ka jing mut ka jong pi pentemai ka jing mut ka jong pi hadin bangila seu thu ba ka jing penim ka jong kris kalong ka ba kraw shisha kumno ngin long hatung ngim long mo ki bas ngeu ngo ya ka ta ka jing it ka jong blai hatung ngim long mo ki bas ngo ladang ngis ngeu ngo kumno pin ka attitude ko jong pi shau blai chaka bale bha ka attitude ko jong chaka jing le bha ka long ngale kini baro na bar banga e yo blai nga klem di secret show menchuang along unong di drugs nga klem di drugs ni di secret show mdai na bar banga ting ya u blai brainstorm yang nga here ngale kini baro na mar nga e yo blai na mar banga e yo blai ngale kini nang ta hadin bangila siang to gum tau polong kumno then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing and perfect will kenang ba pinyo tip kaba kumno kalong kamon jong blai ha to pi kwa ne man tip ye kamon jong blai lada pi ngeu ba da ka jing le ka jong pi ban yo jing penem pinam shem pinam tip la ne pinam song tho ye kamon ka jong blai hen rei lada pi le ye ka namar pi ngeu ngo la ne pi le ye ka namar pi e yo blai pin song tho shi sha ye ka ta kamon ka jong blai khnang ba pin yo tip ka ba kumno kamon ka jong blai ka ba bha bat ka ba persau ba bat ka ba janai de his will is good, pleasing and perfect will kata ga de ka khubor ka ba upol uai yang ya pi kan mau ka lenong ka banang kong ka ong kumno kan mai ka long ka ba ar ka ong kumno
Ngiyo shisha bau Paul hang ni Ukraine shisha ya tho shisha ya kata ka khubor ka gospel ya kini ki break badan harum ki rom ki de ki gentle ko mangama pi ko ki bangai Paul ha ka jing kren ka jong ai kan di ka kenten ong anda ingila seu tho ya ka rom nang kong ar lai sau san riu nyau pra kan dai po khat wei hadin bangile seu tho ka ta baro hakka lenong ka bakat ar pan le kom no therefore I urge you brothers na mar kata na kerpat pi ko ki bangai na kita ki jing isne ki jong blai kan mau jing isne ki jong blai abangi kan mau jong ya ka jing isne ki jong blai kom nong le IT ya ka jing im ka jong ni jungkum ka jing knya ka ba khoi ka ba pensau ba e blai but namar ba kane ka dei kata ka jing shakri ba kan zaman sem ka jong ni but what perserem ru but kane ka berthai what perserem na kata ka jing mut jang kane ka berthai ka rukom jang kane ka berthai Harai pentemai ke jingmut ke jong pi hadin bangila sngo tho ya kani ke khubor ya kani ke gospel hadin bangila pedang yo kris hadin bangila long ki kristan kumnongin le ngidei bandon ka thong kum ki kristan ko ki bangai wat mut bangan chu shong hayeng nang ta ngan chu ngu pule bible pendap yelade ba duai namata shimet rengam long par utau breu uba long aktif namataka namataka khima ka jong blai atau pikwa nem ban khot ban ya wer parlok sa tak hima ka jong blai ne pikwa ban lek marwei ne sta ka hima nada pikwa ban khot ban ya wer parlok sa tak hima ka jong blai pi dan ni kata ka thong kum kristan lada ngabat pi ka plan ka jong blai lada ka blai u plan yangi tang ban yo jing im da ukris balai umpat sim yangi hakapor ka bangi ngi pedang yukris namar utip teh bangi ngin sa laptop biang ublai utip teh bangi dan kapor ngin sa keren persya yo blai namar ublai uklem kurkhui gijim gajongi dan lagi kristan belong kumta ki bal ayat cengai ru no ublai uklem sim yaki hakapor ka bakidang shirhem ki hakapor ki dang sing tho ya kata ka jing ka jong blai bat ki pedang yo kris balai empat sim ki hatu kapor ngasi keli kata ka jing keli balai me klam sim nga hakapor ka banga pedang ya me bangan dup yo ban song ta beneng bat me henry balai udang pensa yang ngai pi ka long udan ka plan yang ngai pi ka plan ka long bangin le kum no bangin long ka jing shai sha ka perthai pat ngi la yo ka jing shai Henry ngi ngabat pingi de ban long ke jing shai ka don arteli ka bor jong ke jing shai ngau pi ka bor jong ke jing shai ka ban kong ka long ban pen i le de ban pen pa le de so perthai pa pi long jing shai ka ta ka long ta ka we ke jing mut ngala ban ong pi pen i ka nuksa ka jong pi pen i ya ka nuksa ka jong pi kata ka nuksa ka jong pi de shaki breu baro ka baki yo i ya kata ka nuksa ka babha ka jong pi kalau sikin kela ka bomot kata ka de ka jing shai ka benangkong ka bor ka baar jong ka jing shai pat ka de ka bor ka baar jong ka jing shai ka long expose ya ka but usoitan ngitip ba ki pramarjan ki jongi ki parlok ki jongi ki bru ki bangi itho lane ki bru ki bangi ngi i don ne pleng jong ki dang don hapo kata ka jing kta lane ka ki don ki hap kata ka but usoitan ki dang hap ka but usoitan kai ka but usoitan ban penjot denem ban penjot kum ka bor ba ar jong ka jing shai la dang ngabat pingi long ka jing shai ka bor ka jongi ka dei ban expose ya ka but usoitan ngi dei ban let ki prabarjan ki jongi ngi dei ban let ki pra lok ki jongi ki bangi ya i bangin expose ka but usoitan da ka bangi ya lap gospel ya ki ko ki bangai mdei ka kam tang ka jong ki nong ya lap ban ya lap gospel mdei ka kam tang jong ki nong ya lap ban wanra ka jing kala la ne ban wanra ka jing kala hau breu hau no breu mdei kata henry ka bor u bleu la ai hanga happy ban long ka jing shai ngi dei ban expose ka pop expose ya usoitan la dangabat pi la dangi let yai lenti haka met ka badom habam don banai ngi le kumno ngi shim ya ki phone ga jongi bat ngi be torchlight dene habang ngi on ya ka torchlight na phone jongi ka ega ba jia ya ka jingdom
Ke ka baji haglen ti yai ka jongi ka tu ka jing dom kan saja no bat ka jing shai kan wan bat ngila ban yo i bat ngila ban yai lenti lengba ya ka tu ka jing dom ha ka jogur kom kan ne ka jing shai ka ba ngabat pingi don ngi de ban expose ya ka pop expose ya usoitan ya ka buy usoitan baki para marjan gi jongi ki badang hap ha ka ta ka jing pencoy jong soitan ha ka buy jong soitan kin siau tu ba ublay uit ki hado kata-kata bat usoitan unduk bor hato pi kuan em ban penduk bor usoitan ne pi kemen ne ban ya lek kai bor usoitan gi jim ladang ngilong kumta ngidang lek kai bor usoitan ngidang soitan u long uba red gi jim go jong ha henry ken mau wat u hati ru dang ting u kill ladang soitan u long kum kill ha gi jim go jong pi ru ken mau ulah pan pen kelai ke jing mut ke jong pi ulah pan pen ya klat ya piru ya kata ke jing sngew ke jong pi baru bulai ko gi banget expose ke but syaitan let ki para banget ke jong pi segi para marjan ke jong pi segi baik ke jong pi ya lap ke gospel kumbang ong kam de ke kam tang jong no ya lap rela ai yang ngai pi ya ke bor bangin long kita ki briu ki ba long ke jing ku ya ki we haba u jisu u ong ye gisenran gi jong u ki si ke berthai haka Matius nomor 8 pupra kala khot ka ba khat pra ter uang let si ke berthai malayu pembaptis si ke berthai ya lap e gospel bakin kala ka pemut bat hadin kata om tang kumta om tang ke jing kala mut hanrei penlong senran ru ye ki kum ki senran ka jing ka kam ke jong ki senran ka kam jong kisenran ka dei bakin long ki no hikai ru bakin long kita ki nong sami ka ktin ka jong blai pi ngabat pi menta ngila dan ka tukan isnem ha ka jing long kristan ngi de kisenran ki jong jisu ngim dei shu kita ki kulung kum u hebru u tho ma nong tho si ki hebru ong mla ban ai pi de ka domet na mar balai pi dang long ki kulung pi dang don kam ka dut Heringa bat pi ngim dei show ban long kita ki badi tang da gadut ngide ban long kita ki bre ki ba me ga domet ban long kita ki senran ki jong jisu da ka ba da ka jing long senran ki jong ngide ban impact ya ka perthai ngide ban wanra ka jing kala ha ka perthai kum ka jing shai ngai pi ko ki bangai na kata ka daw ken mai ki ni ga khot rom ga long ga ba khat ar ga ban kong ba khot ga ba ar kan mau kata jing snake jong blame man la ka singi jing bojong pi da pi kan mau ka dei ban wan ra ye ka jing kala na kata ka daw jokop uong show me your faith without deeds I will show you my faith with deeds na kata ka daw jokop uong pen i ngai kata ka jing nget ka jong me klem ka jing le ngan pen i ka jing nget ka jong nga bat ka jing le ya nga bat ya piru wat long kita ki kristan ki ba ondang ngila seng tho ngila yo ya ka gospel ngi yo ki jing penim but hadin nang ta ngin shim sting no kata ka jing penim what am shim sting ublai uplai lo je pi am pelai lan what shim sting ye kata ka jing snake ka jong blai shim ye kani ka khubor ha ka jing im ka jong pi puson ye kani ka dekhot bat jacob bat rom bat dua ai show blai ban bo no blai ba pinlong kata ka jing shai ka ba nangkong ka ba ai nuksa sa ka perthai pen i ka nuksa ba ba ka ba ar expose ye ka pop wat le kai ba soitan henry ye le persya ba soitan